ชัวประเทศกันสตังอย่าพีละทมูลูปาจิงเจ้ามาดปากทางกิลองกอดอชิชานามาจิงเอียดปากคราวอยู่ควรมาเวไม่อายบัดปารอลาเป็นปากแม้วันอัตราพิมพ์ลาชูดาจิงเลนมันเป็นสงบหายาอูอมรู้ก็ไอพีเลบันคังจิงอีดจงอูนามาจิงอีดบาคราวอยู่คนมาเวไม่อายบัดบารอลาเป็นปากเมื่อวันอัตรายตัววันชาอุคลาอย่าลาจิงเอ็มตัวอายลาโดนูนบาลบัดอย่าพี่อุ่นอ่อมกินตายฮับบอร์กเตียนจงอูPada kesan koridor Bad barola pimpa Tuan adwai Shwa pratekan stang Ya pilut mulupa Jing jawa mat baktang Kilong koridor shishaนามาจิงเอียดบาคราวอยู่คนมาเวไม่อายบัดบาโรลาเป็นปากแม้วันอัตรายพิมละชุดาจิงเลมันเป็นสงบหายาอูรู้กะไอพีเลJing it jong u Namar jing it ba crown You call my way me I But bottle up in pa Me one I try To one shauk ka Ya la jing im to I La donun balabat Ya pi un kintai Habor kaktien jong u Badagas na koridor Bad barola pimpa Tuan adwai Tuan shauk pa Ya la jing im to I La donun balabat Ya pi un kintai Habor kaktien jong u Badagas na koridor Bad barola pimpa Tuan adwai Tuan shauk pa Ya la jing im to I La donun balabat Ya pi un kintai Habor kaktien jong u Badagas na koridor Bad barola pimpa Tuan adwai Bad barola pimpa Tuan adwai Bad barola pimpa Tuan adwai Sa sisian pat hagani kapor Yai ngu yau blay ya kabangi la ya kaban wan pat Shaki yeng
kisem ke jong phi lemba jong ke ni ke media ya ke bangla ya ke non pensngau ya ke tien ke jong blai ni ai ngo yo blai na kamta ke ke bau blai ula le ya ke jing em ke jong phi ha ke ni ke tayo ha ke ni ke bnai baro ke bala lek no nget phim shamla kerdu ya ke babha na ki sangti ki jong blai lemba ka tien ka jong blai ya ka ba phiyat ngau na ka por sha ka por ai bau blai sa sien pat un ker khu phi ha ka ne ka clip mat ha ka ba phiyat ngau ka tien ka jong blai nei pastor PR ding do ni ai ngo ya ka bau blai ula le lemba ka jing em ka jong i ba nga da nget ka dalong ka jing ker khu ha bin wan ra pat sa sien yak ne ka tien ka jong blai she ki yeng ki sem ki jong phi but I ba ka jing ker khu ka jong blai kan tuaj sha ka jing em ka jong phi I wei pi wei ngat I ti no ek ne ka por si pastor PR ding do na ka benta ka tien ka jong blai ya ka bin yasam ha brang jing I tu ngi sha skor ya ka tien ka jong blai khu blai sibut Tonga ai ku blai biang I fi baro khot ki be yo sngo ye gani ke jingkren ke jonga ngadap le ke jing sngo ngu yo blai bangala ban wan biang shiki yeng ki sam ki jong phi man la ke sande bat ka bang kemen ke dei ban yo ban kren ke ktien ke jong blai shiki brio baro ki be yo sngo ngaji sngo tanat ban ong biang ngini ke ju ke ktien bagata ke dei bagani ke bible ke dei ya baro u jisu dei ya baro ke jingpenem ke bau jisu ai ke dei ya baro bat ngani thu fi ngi don wei mun sim khoi ngi don ko wei ke beneng bangin shang junam badai na ke daw ngim don jingi per hang no ru la da fidei ke bala nget yo jisu grace bat la da pimpat nget yo jisu ru la da fi nget lang yo jisu nagani ke jingkren ke jonga menta ke sngi nget baro ke ktien ke jong blai kadai na kabenta jong fi bat nga kwa ngan ai fi ka wei ka jingkren mentai ka sngi kaba nganut ban ong le si don pleng jong fi pimpat jio sngo lani don pleng jong fi la jio sngo palat igani la bun sin henrei ka ei ka banga mut ban kren kaba blai pun pau hanga la katukan ni snam yagani ka ktien ka jong blai ka bangan sekren nga shamba kani ka bangan sekren shafi kalong ka ba ai men sim yanga kalong ka ba ai men sim ki bubon ki brio kalong ka ba pin shlori ki bubon ki brio bagin pai show blai namar ngan ong ifi ka wei ktien ladau blai udang la ban map yang ni ka brio u blai udang la ban map yanga bat ifi ladau blai udang penlong ai yang ni ka brio udang la ban penlong ai ye ke jing em ke jong fi ngine pet ye ke ne ke brio na ke bible nga shet sngo ngo ye ke ne ke brio le pen puli na ke bible la tho ye ke ne ke brio nang ne ke kitab joshua ke le nang ka ba ar bat nga sngo tunat bangani thu ifi bagani ke brio ke keteng jongka ke de ke rahab ke nuti ngan kran menda ke sngi shapang ke ne ke rahab kanuti larang akran ni ke khubo lese fila finong ke ne ke medai nga namar nga khlemlong kumne lese fila finong ke ne ke khubor ngam de khwa ban snap namar ba kham ya dei setia bat ke jinglong jing em jonga ndre nga khwa ba pin ai por penlet jingmot snap ege bangadan ban kren namar nda habang la kren shibet ke ege bo play pin pau yang alang ba ke ne ke jingja Fin salap bakan long ka jingmen toy. Fin salap kan long ka jinger khu. Fin salap kan long ka jing plelen TV. Ba fin singaw tho ya ka jing long ka jong play. Ba fin yo I hadokan no ka kraw ka jing map ay ka jong try. But hadokan no fin yo I ya ka jing it ka jong play. Ba play ula ya ka ban pin kalay ki brio ki bam long show. Ba kin kalalong ki ba kodor ki jong try. La dan hang ne shwai ka bangan kren. Let's see the jing em jong fi ka klembet. Let's see the jing long jing em jong fi kadai ka ba pilayat. Let's see ka ba kibrio kim nyo buram shu ifi. Nga khwa fin snap ini ke khubar. Lani wat la da fidei kibrio ki bala buram da ki bubon. Hare kan mau kini ke khubar kan kren firu mentag sngi. Namar ke ktien ke jong play kadai ka wat lam arliang city. Kadai ka ba khulang ya baro arliang. Bat nga kwa matag sngi bangan ong ifi ngini pet na ni ktien ke jong play fi la da pin puli ngini ga rahab
ngini sedang no ini ke jingkran but dapat jingmut bah la pi puli yang ini ke Rahab kadan hagini ke kitab Joshua kalanang ka baar swabangan puli ngap ngani thu ifi dapi puli yang ini ke Rahab pen ngau lengo bahaga Bible klem weng yang kerdan jongka wat habala to biang ika hangtai haga testament ke betumai habanga ong kerdan ngamut benong bangani ke brio kadan kerdan shibon hendrai ka kerdan jongani ke brio kadai ka bam ngau tenan la ai kertang ika ka Rahab tang baga kerdan jongka kadai ka nuti kabamut kabayat auria kabayat thala kabaga jingem jongka kadai kabaja buram tang banga ngau lengo bahabo blai ulei ai leng bangani ke brio upen kelai ni ke brio bat nda habaura shaga testament ga batmai ngan pule fikendiat nang ne na ga shithi shigi Hebrew ngap ngan pule ya ga shithi shigi Hebrew la da pipule ga shithi shigi Hebrew fin lap na ga lenong ga khatway kadan ga ktien ga ba tho shipang ga ne ga brio ngap ngan pule kadai ga shithi ga ba kran ba tang shipang ki riu kraw ki riu khot ki jong play ngam laban mudur bau blay udang laban penrung ya gani ke brio hapo gani ke lis jongki riu khot bat ladau blay udang laban penrung ya ke lis jongki kerteng jong gani ke brio ha gani ke lis jongki riu khot kam dai ke ba bau blay un penrung ya piru ha ke kitab jongki jingem namar ya gani ke brio la ai kerteng kumne hagere ke shiti shige Hebrew kalanang ko bakhat way ngap ngan puli nagad khat ko balai pau daga jingat ki kenro ke Jericho ke la klan kram andala ya tawyari ki nyausngi daga jingat mshim la penjat no ya ka Rahab kanuti lambat ki pam ko ngo haba ke la pediang ya kita ki nong sentiat daga jingsok kataga de ke khubar ga mga kwangan kran nagamenta jongfi bau blay udang la ban penrung ini ke brio wala nau klem weng ya ke jinglong jongka lesi klem weng ya ke ni ke nam besniu jongka wong ka Rahab kanuti ka runglang bat u Joshua ka runglang bat u Gideon ka runglang bat u Noah ka runglang bat u Moses bat u Abraham ka runglang ha ke ni ke lis badai na kita kadang ini pet katan ayu kini ke brio bau blay upen emi kini ke brio bat dan ayu kini ke brio bagani ke brio kayo rong hagalis jong ke brio ke bekrau na kita kadau haba pipule ke Bible baru pi ngap ingap ngekran mata ke sngi ngakwa bapinda pelet jingmat nama kadan ke ege bekrau palat haga jing im jong kini ke brio tang ini pet ke ege beja ngan pule na ke kitab Joshua kalanang ka baar na dugat khat ke beningkong kong ini kiktien teo Joshua khon unan ula pha arngot ke brio jar na shitem ban sentiat udang kelet jungo ya ke ribat ya ke Jericho te kila let bat kila poiru ha ke yeng ka ke nuti ka beketeng ke Rahab bat kila shong basa hangta tela yetho ha urs Jericho de ka baang khmi lawan ke brio shane ha ke ngemet nagi khon Israel ban sentiat de geri badus Jericho ula pha e Rahab udang to walam no ite ke brio ke balawan pha ke balarung yeng jong pha namal ke lawan ban sentiat de geri baro Hendai kita ke kentai kala shemi kita ke arngot ke brio kala buri iki kala ongru lawan kita ke brio hanga shisha hendai ngam chimtip ki bana ai kala jaru amar ke porban kangi ke kerdap haba kala dum bagi kita ke brio ke lalet no shanu kita ke brio ke lalet ngam tip show backloy na dien jonki namar pin lap iki hendai haba kala lam iki shalor yeng bat kala buri iki di ding saihan ki bakala la that ter halor jonka te kita ki brio ki la be na dien jonki halenti se Jordan hado ka jaka kriang te ki tang sulami kita ki bala be na dien jonki la kang ya ga kherdap Jericho khnang manum slam nganom kren nganom pulelot ngin siapet sedien ngan pen inswa khindiat ya ga ne brio la puli ga Rahab pen ngau pula do kata namangalapet ya ga jingmut jong ga ktien Rahab kamut kumne kamut violence
Kektian Rahab kamot pride. Kektian Rahab kamot arrogant. Hagektian kesingalangan ongkum ne. Kektian Rahab kamot kabriu kabayale persya. Kabriu kabasarong. Rahab kamot kabriu kaba rang donot. Bat nga kwa nga nong ifin, nalor baga ni Gabriel ka kirteng jongka kalong kumta. Nalor nang taga ni Gabriel kaday kaba ka jing kaba yat auria yat tala. Lakhot ya ka kanuti. Kamot kaday ka prostitute ka ni Gabriel. Kaday Gabriel kaba yat ka jing kapamlong hapakan nong ba Jericho. Kanong ba Jericho ka ni jaka kabadan ka jing kay pateng kaba he agatukupor. La keri ke kindro ya ke Jericho borok away da ke kindro ka kraw kane ke Jericho kane ke jaka hagaba usim jongka uday bedan bor bat kadan ka way ke khrdap ka bagi playment step bat ki khangno janmet shwai ka ban sep ke sngi bat ngani thui pi borok ibri ke barung hangne ki hap apa ke jingpet ke jong usim bat ka Bible kong ka Rahab ka shong yeng Hajrong juga kenro, sejengai juga senang. Namar kedai ke ke jing ke auria ke thala, kadan ke family ke jongka, haka ke songyeng, sejrong juga kenro, sekejaka ke bamdan jing edai bat ke para brio. Bat kini ke brio ke dai try senang nang nene Jericho. Tapi pulih kini ke Bible, ngasngau tenat mangan kerana ini ke brio ngayo ya kini ke brio apa ngapulih Bible ngam sngau la mudur, bau blay pun ini ke brio. Pulina ni kitin ke jong play umat uang yo Joshua ngan aino ke Jericho ngakwa men let men pen prai ni ke Jericho ke kendro jongka but men job ini ke snong play udah keren ba no uba pen prai ni ke snong but no uba tay pat ka undo yu khoning kong but uba tay ke khrdap jongka undo yu khon khatdo play udah tim ni ke snong ba uang yo Joshua let ngan aino ini kesenang, but ya kata kektian, o Joshua ko ngo, but upa arngot ki sipai ki jongo, ki brio jong play, ki nong sentiat, bakin rong Jericho, banet pet ke Jericho kum nogalong. Ngasngau pelai gani, ngakwapin ngap ha, ngasngau lengo gani, nganyat stat, ngasngau lengo gani gawai ki jing shisha. Baka Bible kong kini ki arngot ki brio ki bau play ulayalam da ka jingalam ka jong Joshua nda haba ki runga ka nang ba Jericho ka wai ka bang sngoling ngo ka dei bakin da runga ni apa ha ka nuguru kom ki let pai mdei ha ka yeng jong ki bakraw tri mdei setia ba ki let runga ka yeng jong ki brio ka dan buram dan akor hendrei kini ki arngot ki let pai pen ban shong ban let rung ha ka yeng jong ni ka Rahab nganut manong play udan la ka plan ya kani ka brio people ila ka Bible begini arngot ki play khamilame ki begini rung shano handa ki le rung pen ban ka yeng jong ni ka brio ban peningkot egene ndaki le rung yeng jong ni ka Rahab kani ka la itho ki begide ki Jew ki Israel ki ki brio jong play Marsen poi hangne tang sipang ki sipai jong sim Jericho ki la tip bat ki wanwat ye gini ki arngot ki brio kini ki nong sentiat ki wanwat bat ngani tu pinda ki rung haga yeng jong Rahab kala penri iki bat kala yalam iki sejrong yeng katap iki de ki ding tanjan bat ka bure iki bat nda ba ki wan ki sipai ka khlemetho ka ong kini ki la let no bat ki la hiar no nang ni ki kendro bat nang tade ka ong be kloi ki pinlap hendrei hadin be ki la let no ye ka Jericho ro lakhang ki sipai ki let be ki na den handrai yakini ki arngot ai ngo ublay baga Rahab kaburi ki ngakwa finio ini ki khubor fite balai ka Rahab kaburi ki ni ki brio fite balai ki ni ki brio ki let pai yeng jong Rahab ngayo i ki taga de ki lenti play ublay udan ke plan na penang uyo i baga ni sinong barok away ke dega bamlong sho day ban penchat ini ke sinong barok bisong ni ke sinong day ban tang le ke ding hendrai pipule le ke Bible ublay uyo i ke jinglong ba ha ke badan ha ke ni ke nuti pen ngau le ngo e kata kai ke jinglong ba ha ju ni ke brio ngan sepeni pisidin
Bang khwang anong ifi nda pipuli nang ne filap bau play penlong ini gibriu bagini pai yang jong Rahab nga khwang anong ifi kanu ka baja ha bau play alam kadai jing alam ko jong play pi menta pi os ngau yang ni gtien ka bang kran ru ha bagani ka message karung chi ka yang jong pi kadai ka bau play pa menta gisngi what la ka jing em jong pi kadai ka bamlong what la ka yang jong pi kadai ka bapat bapra what la ka jing em jong pi kadai ka bam dan jing kerman and regan mau play ha bau pun pai ya ki breu ke jango haba play upa ya ki ktien ke jango u play dan ke plan ne ke ta ke yeng but ai ngo u play kene ke breu ke puri ikini ki arngot ki nong sentia kadau ke de ne tong ini pule wat la de ke breu ke de ke bamle jing seng kene ke breu ke de ke bam tip u play kene ke breu ke de ke bam shakri play ka ba ke jing em jong ka ke de ke ba em ke jing em ke ba auria ke ba po ka ya ke jing em ke bam long Henry singap ka angkum no kini kebriu. Pipuli na kadakhat ka bapra. Bat haba kimpat tia kala wan kersiu yaki shalor yang kala angru akita kebriu. Ngatip bau trai u ai bau trai ula ai hafi yakani geri. Bat baga jing shep tiang ipi kala hab alor jangi. Bat baro ki trai shnong jangan geri kim dan mensiem shu ipi. Namal ngela yo sngau kumnu trai ula pendringat iko ka duriau besau hasua jang pi. Men ba pila mi no na Egypt. Bat kumno ba pila le yaki argot ki siem ki amar ki ba shiliang ka Jordan. Sihan baru oken yaki ba pila penjat no tiao. Te kat bangila yo sngau kita ki do no jangi kila limne hau no nuru msa mensiem shu ipi. Nabau trai play jong pi ulong play ke benang sejrong bat haga kendau syapo filaban mudur bagi Rahab kan nuti le silarangan kran ngani rukom jingi kam ju pule Bible kam ju tep ban le jingi seng Hendrai kini kebriau, haba ki wandrung ini ki arngot kebriau. Kakhlem bay ki namar kayo I ya kabak kakmat jongka kayo I ya kini kebriau bagi de kebriau jong play. Bat kini kebriau mdai tanggata katip ru yo play jong ki Israel. Wat na ka jingim jongka kayat ka baklumar ka kamay jakpo ayeng da ka bakayat auria ka penbiangi ka yeng da ka bakakamay da ka lenti ka bamday hendray hakadonut jongka ka tip yo play ba em ka sngaw tho yo play Don Gibriel and the Tuipi, give a yard, a boy tanglang, Don Gibriel, give a jingim jonki leg a pum day, have a pet Gibriel, Ikuma give a klumar, keep on poison and ring a quanganopi, Hapo jonka donut jonki, kidang tip yo play. Hapo jonka minsim jonki, kidang tip yo Jesus Christ. Kidang buram he yo play. Nga ngayon ingin nga way nang ilet agi sinong gi bobon nang arong agi tan gi bang ilet keleng malakapor nga say lap asurak igi khna ki badi drugs nga say lap igi khna ki bashong asurak ki badi babam ki pligi shong si jaka paramaki hendrai nda habang iyat mga nda habang ilet rong nda habang yakendo nda habang kran ngayon iki bakidan ke buram kidang buram kumingi ki brio ki bashakri utrai kadan ke jing shapting play hendrai ke jing ele kawan ke jing emjoki kimla bat ganigan Rahab ru kadana ka jaka kapakamlet jing seng kadana ka jaka baka duk jinjar ka kamay dengan ka kam Henry nga kwang ani tuipi kaniga brio habaka yo I kini ki arngot ka pdiang iki bat ka way ka bang sngotanat kaday kaniga brio ka tip yo blay uba im uba penkat iga duria uba saw ka tip yo blay uba donbor jang ki Israel uba peniap iki siem ki bele persya iki Israel Kaniga brio kada ong ne kaong kat bangila yo sngaw ya kata kada nuot jungi kala lemne unu sa men sem shu api nabau try play jopi ulong play shapnang bat shajrong bat aga kendau shapo ka nget yo play uba uba dan hapnang merga kendau bat day na kita kadau nga kwangan api ka jinglong jong kaniga brio wat lada ka klem yat bet henry shapo jong ka donut jong ka tip yo play uba Day na kita daw ublay habaw pa igini ki arngot ki brio sa Jericho uklem yalam iki sa giyeng ki babakla ulet yalam sa giyeng kabahakimat hagikmat jong ki brio ikum ba ki bakla handa hagikmat jong ublay uklem bakla
Badai nak takadaw fi pulen nak ni Bible ketien ke jong play kong kumne sngap ngan pen fi nak ketien ke jong try ngas ngau tanat palat ni brio wala nga day Gabriel ko badan ke jing sarang wala nga day Gabriel ko ba le presya wala nga Gabriel ko ba erang hendray haba kayo i Gabriel jong play haba kayo i baki wan daga lenti play bat baki katep bagini ki Gabriel ki badan apa ka plan jong play ka ngau tho ye ka jinglong jong ki ka klem perkhat da kumoy pat kala buram iki bat kala bat iki ha yeng kala buri iki bat nga kwa ngan ong ifi ka ni Gabriel kadan ke jing hikai ke bakraw Hagini gisngi ngayo idan Gabriel kibaya ikum badan buram ikum Gabriel kita ki biang nang start biang lo nadang sedang hendrai ya ka ketien ke jong play kim tre ban priang ya ka eke ba kin jaman sim Gabriel ki kin tat sherot kim la man itho ya ka badai ba ka bam dai kim la man skil tho you no play ba im namar balai kim skil tho ko skil tho ni ka rahab ka ta ka de jing per nga khwa ga nong fi ga ni ka por bread e jing skil per bread e jing skil niam bread lo ni jing bakla jong pi bro snap ini ka ketien ke jong try ka bang kren man de sngi ai pin priang ya ni ketien kumba ka rahab ka pediang ini ki arngot ai piru pen pediang matagisngi bakal bangalang kren nang ni finio i ya ka jinglong jong ni ka brio ko bening kong ni ka brio ka de ka tip yo play ba im ka de ka bang sngot nat palat kwa finio ini ka khubor nga ka ta inga ka ni ka jinglong ngap ha ka de ka bang yo i ba ka ni ka brio ka dan ka jinglong ka bangala ngan ong wat ki brio ki badan buram hang ni ka ri jangi kim dan ngan pulega ndakala deb ong igene ka ong itep bau blay jong pi ka ong igene ki arngot kong ngitep bau blay jong pi de blay u blay badan sejrong baru blay badan bor hajrong baraka kendau ndakala deb ong kwapin sngap ha ka ong igene kitien de gene go bakta inga de gene go bang kwangan kran fi gene go por sngap ha gene go brio ko le kumlo da pi puli lang ne go ong khat go bakhanar ngan puli kong tena mar kitanga duai pi Smai hangadaw try. Namar bangalale isan ay pi. Bapiru pinna isan ay ka yeng ukpajonga. Bat bapin ay ka dak kabashishanga. Bapin pinim yo ukpajonga. Bat igi kime jonga. Bat igi para jonga. Kentay bat chinrang. Bat ya baro gi badan. Bat bapin pelat igi minsiam jonga. Na ka jingyap. Ngakwa nga nong ifi ka nigi jinglong. Kabang asngal tanat palat ya ka nigi jinglong jongka. Wat la ka im auria wat la ka yat ban shang makia sheneng shrum wat la ki brio ki pet ye ka ba ka brio ka pam dan jingket clear la ka jong ka jingem wat la ki pet ki brio ka ikum ka brio ka yat klumar ka pam dan jing skill tho ka ba shi shang klumar henry wat le klet number 1 ka ka brio ka tip you play ba em ka ba ar ka ka brio snap hangan pen ifi ka ba ar ka brio ka dai ka ba dan jingket clear ya la ka jong ka yeng ka sam Wat la ka jingem jong kakayat ka bamlang. Ndray nga sngal tanat bagani ka brio kadang dan jingkit kle ki khon kikti kadang jingkit kle ki kme ki pa kadang ong ni ki arngot gong ngadan kani bang khwangan yete bat pi ngani penkular fi kadang ong kumne gong ngaduai hapi smai hanga khmat jong play balai ba namar bangalale isnai ngala puri ifi ngala ri ifi ba piru pin la isnai yeng ukpa jonga ba pin ai ka dak shishanga ba nda ba piwan men pin jat igi ngi shnong nda ba blay pin bitar te igi jing bitar ngi shnong ngakwa bangan bo igi ngi jing smai ba pi sngo ba ka da yam ka da kirpat gong plat ye pa jonga plat ye mai jonga Pelat ki khon jonga pelat ki man ki para jonga kata ke donot ka bang kwangan ong fi ka bakta you play they play khlem bakla ba pa ingini ki arngot shagani ki yeng namar ke ni brio ka dan ngini ki jinglong ngan kran khendiat ingini ki jinglong hadu mentang yo I don ki brio ki ba shakri play ki bam don kat ke ni ki jinglong ki bam salia ila ka jong ka yeng Don ngan kren lagi kren ngi por don ki brio ki bele jing seng don ki brio ki be bag ki kam jing seng don ki brio ki be bag ki kam ko jong play and ray ki ba neglect ila ka jong ka yeng ki ba e no ila ki khon ki ti ki ba e no ila ka jong ka ki kme ki pa ki bam don jing ki clear ila ka jong ka yeng nga khwa ga nong ifi ka ni ka por ka ta ka jing shakri play ka de ka ba bakla nga nong ifi
Dan sibon ki ba no lagi khon ki ti namar ba kilap met ban let ki jing seng ki program balang ki jing let slak ki jing le be ki wei pat bat ki yeng le jong pi no pim dan jing ki kle u play sngo ba ha ta dan ki breu ki bam judu ai nam ta lagi khon ki ti pim ji ala me lagi khon ki ti show try pim dan jing ki kle ki pim tep nda ba try un dawa ngi ki me ki pa kai ki jing ki kle ngi dan yala ki jong ki khon ki ti na khwang anong ifika Bible haba ka krening ni gong kong ha shiti ki episas kal nang ba henrio haba ka krening ki khon gong to ko ngoi ki kime ki pa kum ba hau try na magani galong ko hukum ka badan jingkular ba pin man ba pin islam ngani ka pertai reken mau kum kren tang ki khon kong pi ki pa wat pin bitar ki khon hendrai to sa to puja ki da ka jing hikai ba ka jing snang ka jong try kan nongon na bang jong fi ki ba yo sngo ni ka tien ka jong play ka ba kren ngan wan chi ka yeng jong fi man ga ngan kran ni ga long yeng long sam jong fi nga kran nang ni ga jingket kle lada pim dan jingket kle ki khon ka ta ka dai ga bo play sngo tanat bat nga yang nang ni nga kwang anong fi ka rahab wat lada ka dai ga brio ka ba ya bakla wat lada ka dai ga brio ka ba ya ga jing em ka bamlong ki brio ka laban pet ya ka na ka wei pa ka dur hare wat let klet ka ni ga brio ka dan ka jinglong ka bo play la ya light na ka ni ga brio Fim tep kan sawan ke jing rong no. Fim tep kan sawan ke jing bitar ke jong play ke ni ke pertai. Shano ki khon jong aba jong fi. Shano ke family ke jong aba ke jong fi. Ayung ile kum ki keme ki kpai le ke jong ki khon. Kum nong ile ba ki khon jong i ke ni o ke jing penem. Ba nga khwangan kren nang ne nga khwangan ong fi don ki keme ki kpa ke bam salia i ke ta. Pipen i ke bam day la ka jong yeng pi wan ra ke be sneo la ka jong yeng pim dan jigit kle ba ki khon kin jot kin pat kin pra nga khwang anong fi ka rahab ka nda ba ka tep ba ka ublay un sa pen jot igni ke snang Jericho bat ba ki breu jong Joshua kin sa job tmai ka u tep bet dan men sem show apa ka judgment reu Jericho ba ra away handrai ka kerpat igni ke breu ka ang nga kerpat ba finom ino ika yeng chonga na kita daw nga sat kren berobor nga sat ong igini kiktian Noah habang nga kren yung Noah nga sat ong Noah mlaylay la da may yalap hadu si spasnam mlaylay wala da may tayo ka yeng liyeng ban haba may kren si spasnam ndan basngap Hendrai kam lelai Noah namar melala ban yalam yala ka jong ka yeng baro prangut bakin rung apa ka yeng ling jong Noah bat kila ban lajim Kaba sneering ika day, bangila, banyalap, ika pertay, bangile, bahay ki way, bangi be ki kam jing tray jing ta jangi, bangi persyang ika banyarap, ika pertay barang away, hendray yala ka jang ka yang ilang kerang, kataka day ka babakla, ngakwa bangan ong ifi, ka rahap, wat la da ka day ka nuti, la tap yaka, haka lis, jang ki rew khot, hak tay, haka shiti shiki hebru, kalnang ka bakhat way, namar ka dan kini ki jinglang ki bakodora po jang ka. Ngan sa panisusyo ifin ray, nga kreni gani naman nga kwa mangan ong ifi, nga sngaw kya igi yeng gisam. Femyo igi gisngi gimi gikhon gikti, ki bangop aga drugs, ki bangop aga kiat. Namar bagi kimi gikpag, kiklemla, manyalami ki aga lenti gabaday. Femyo igi gisngi, ki priyo ki babyang ki badan buram, hendray ka yeng ka sem ka poy, si ka kendrom kendram, si ka klumar, si ka jingim ka batala, ka bam ideisyo, bat nga kwangan ito ifi, hangno ka jing dunang ta, nga kwangan ong ifi, ka jing dunang ka day, ka jingkit kli, ya ka banyalami ki aga lenti ka baday. Bat nga ay ngo yu play, singap ha, ay ngo yu play na pipet na ka Bible, balay yu play yu jet yu Noah, balay yu play yu jet, ya ki kimegi kipagi jong Moses. Kadawa day bagi kimegi kipagi jong Moses. Wala pedeng jong jing perngam ke jong paru ban peniap ki kelong. Handai ka Bible ko ang kila buri kat bala. Kidan jing kit kli yung Moses. Banu Moses ndalarang ba. Tre ban khat yala di ukon jong ke Egypt. Handai ula jet ban shat shitam baru pai lang jong play. Ubriyo bayo ka jing ikai ka baday na ki kimegi kipa. Hakaway ka singi unpay siya baday. Baday na katakadaw pipuli ni ka Rahab. Ketiin ke jong play kong kekerpat igini ke rangba argot kong ndah abo play u aino ini ke snong bat aba pipen jot ika
wat ino kada penlong ke jing smai ga kwa bin ngap ai kita ketien ka penlong ke jing smai ngan ai gani ke khubor fi ka ban yarap ngap ha gani ngan wanra ya gani ke be dai ba gani ke ri ke jingiru fim tip nda ba play wa ai gani ke rahab ya gani ke jinglong bat hadien bagale te jutang bat gini ki arngot ki sipai ki bawan nang tai na po Israel haga jingpa ga jong Joshua fitip chuai ga bakan penhiar no iki dau telai na ga jingkhang yet kapen smai gini ki arngot ka nga kwa ngini smai bapinom ino nda piwan pai ban penjot but ai ngo you play bagini ki arngot ki prio nda ba kila penhiar no nda ba kila ko ngo igene but nang tade kila yo ong kumne singap hangan pude fi na ga Bible kala ong ro ki kila singap hangan pude fi na ga khat ga khat san on kum ta kala penhiar ki do telai na ga jingkhang yet namar ka yeng jongka kala don ga kinro snong bat kala shong yeng alo ga kinro kala ong ro ki kila cholom yo ba ki nong be kin shame pi buri ila di hang ta laisngi habanda wanno kitaki nong be ta ring kita pin salaj ala ga lenti teki teki priu ki la ong ka ngin long ki balat na ga jing smai jongpa ya ga ba pala pen smai ngi hakmi ndangin wan chingni ga ri ngas ngotenat ini ga ktien arngot gini ki priu shua ban hiar tat na ga kinro ki penlong ke jing smai ber ke jing smai jo ki kam don ga ekeiru ki ong ini ki ktien singam ngan pule ki ong hakmi ndangin wan chingni ga ri way na preng jonki usay ga rumal ga basaw bana usay ga jan ga basaw naka pla jong ga bahe but nang ta de wong ka shim ni jan tlai saw but aba ba shim ni tlai saw but yo ni ga jan ga basaw but pan le ga way pan te ha ga jing khang jong ga yet jong pa ka ba yo ilot baro but pan kin mau ban te you ni tlai basaw ngap wong kumne te you ni sai saw naga ni jing khang yet naga ba pala pen hiaringi ya lumru ya lo kpa ya lagi kme ya lagi para but ya baro ki badai kpa jong pa ha pa naga ni yeng kan long ru ba jaru ba mi naga jing khang ga yeng jong pa shalenti snong ka snam ju ga long lor ga khle jo nging im long jing ram jaru ba dan lam ba ga yeng jong pa ka snam ju ga long lor ga khle jongi la an bo ya ga kti ha o nga kwa fin bat bai gini ga jingi kai fitip chwa ba gin mi no gini ki ai gini ga rahab kawai ga jan ba ni te kum ga dak ki ong kum ni ki ong shim gini ga jan saw te gini ga jan saw ga jing khang yet na gini ga ba pun hiaringi te ni ga jan saw bakan kawai kum to baro chi sgi malag sgi hadu ko sgi ga ba play on pa ngi ya ga ban pinjot gini ga snong Jericho fitim le am ngan pule fi na ga Bible ngap ha ktien ke jong play kong ngap ngan pule na khat ka ba ar huai kong katigalaong to kan long kumta kan bakum ke ktien jong phi kala pano iki bat kila let no ngakwa fin mak bai ni ktien bana ba kala pano iki kila let no ngap ha nadu ni ke khlip mat ka Bible kong kala te yau tau sai sau hagata ka jingkhang yet kala te yau tau sai sao hagata ke jingkhang yet ke jingkerman ya ke jingem jongka ba ke yeng jongka barokawai nadu ke ke sngi shakhman kam shong shu hangno ka shong hagani ke jan sao ko badan ke jingkhang yet fitip ke jan sao ke yang hagano liang kani ke jan sao ke yang hagaliang jong ke snam ke jong Jesus Christ fim tep adu matagi sngi ngi kwa palat baga yeng jongi kandana baga jingida ngi kwa palat baga yeng jongi kandana baga jingka baga jingkel ke jong play hendrai ngim don gani ke jan sao kaba teo ya ke snam ke jong khon lang brat u Jesus Christ u bala penjau ke snam alo jong ke ding fna but haba pim don gani ke snam haga yeng jong fi haga jing em jong fi haga family ke jong fi kadan ke jing ma naman na ba ke jing bitar jong play ke hiar ngani tu ipi tang ka yeng ka badan ke jan sao ka ba mo tang ka yeng ka badan ke snam ke jong Jesus Christ tang ka ta yeng ke balat im na ka ta daw nga yang nang ne kran fi baro khat ki badan nang ne nga kwa nga nang fi fim tep agini ki sngi ni dan kampalat igini ke jan sao
Klem gani ke jan sau mdan jinkerman u play wang ya ngaman manong kini ki arngut kyong u no u badana po gani ke yeng jong pa ha ka bagadan gani ke jan sau la da don manu bakta pa ke jinket klik alang ke jongi handai u pa mi shabar na gani ke yeng ke badan ke jan sau yau tangim dan jinket klik ban ga kwang anong fi malage sngi ka Rahab nda ke kim step nganut banong marsen ke kam shim shua you toothbrush kam let wat sha kam let shanu nganut manong man lagi step abag ke kapet shua kani ke jan sao kadang don ne em ke jingkhang yet shua bagan mi na yeng nganut manong kada maham bahai ke para ke men ye kimi ki pa bagan ong iki pet bah banum tan mano ba bread bat ba shim no ye ke jan sao na ke jingkhang yet jongi nganut banong dakawan min miet shua bakan tia kada te scam ngi ke jan sao ha ke jingkhang yet namar ke jinkerman ye ke jingem jongka ke jinkerman ye ukpa jongka ke jinkerman ye ke men ke para ke jongka bat ye barok ye bahiyang basem jongka ke badana pok ke yeng ka shongbet ha ke jan sao fimte bu play le te jutang bat ngi bat le te jutang bat ngi dai tang de ke snam ke jong Jesus Christ pimtip na do nang tay na ke kitab Exodus Pulian na galanong ka bakhat way kiktin ka jong play ka ang ingin kiktin. Kano ka iyang ka baka tu ka snam ka jong tu langbrat ka don hapo ka tu ka snam ka tu ka iyang ka jong ki Israel u play unya la ka tu ka mit habakawan ka jingyap ang tayo Egypt. Nga khwanga ni tu ipi kani ka jan sao ka kreni ka snam utu khun langbrat har Egypt u kreni ka snam bat ka snam ka ba play ukren hagani ka por kam dai shu ka snam jo kimrat kam dai shu da ka jan sao ka dai da ka ba shisha bat ka ta ka dai da ka snam ka jong Jesus Christ ka ba la jawlo ka ding fna ka ba la ban ya dai ngi na ka jing bitar ka jo play ka ban salap shibol ngi te da ki jan niam hagi yeng jingi Shibon ba ngi te digi kamba baha jungi hagi jengkhangit bagan jaman sim ngi perkhat bagata gadai ke jutang ke bangi te baru blai te jutang shabar ngi snam Shibon ngi pershangi kaban te dagi niam dagi balang dagi jing shakri play banong bo play unia daingi walit mut kum tam dan lenti dagata play umpet dagata what yaga Rahab play umpet yaga ngi jansao Ublay umpet yagi khon Israel umpet yagi snam kabajau nau tu langbrat kabadana pok tu shaukat jong yeng jong khon Israel badai nak kita daw nga yang nang ni nga kwang anong fi yagi ni por ai bo blay un play gi khmat jong fi hagi ni klip mat bakat bangan ang krening ni kitien ke jong try ni klip mat ngas ngau tenak palat yagi ni brio Bagani ke brio kadan jingkit kle ilaga jong ke yeng. But namar bagadan jingkit kle ublay yalam igini ki arngot bikin rung yeng jongka. But adien bagala te jutang bat ki kala yo ini ke jan sao. Nga keren menta ke singi nga kwang anong fi balay pimyo I bau jisu menta hagini ke por kasnam jong ugala jao. Kani ke jingpang ka barung kat ni agini ke ri ke jat benriu jangi haga pertai berakawai kin mau jingker men yang apa depi kam day hangno kadai agini ke jat sao ka balong ke snam ke jong Jesus Christ dan jingker men yang nang noro day tang ke snam ke jong Jesus ai ke yeng jong fi ngaduai minta ke singi ba ke yeng jong fi kan day ke badan na po ke snam ke jong Jesus Christ ai ke yeng jong fi kan day ke badan na po jong ke jingka jong ke snam ke jong try Blay kwa fin shakri blay lada piklam pat rung agani ke snam nga kwa meta ke singi ba fin pai show blay IT laga jong ke jing em show try fin yo iu blay ne ke ba kraw ye ke jing em ke jofi singap ngan pen I gani ke brio pipule nang ne tien ke jong blay ka ang kini ki arngot ki la let no she Israel bat kila ye thot lot baro ya ke ba blay le lam ki ke yeng jong ke Rahab bat nga kwa ngani thu fi Hagaway ke singi da pipulegal nang ka ba Henryo. Philip magkaktiyan ke jong play ke Krenshai. Bagini ki arngot ki let shatay sipot ri Israel. Ban hikay ki kon Israel ki sipay. Ye ki pat Israel baro. Bahabakin wan ban pinkalon ni ke Jericho. Ban hadien magkakenro Jericho kalakalon.
nda ba ki rung kin lute gi snang kin tangi ka ga ding kin penjat gi snang Jericho blai khram sha ban tai shu gi kin ro ba gi khrdap jongka da pi pulien gi Bible ki tu ki arngot ki ba wan na ga yeng jong Rahab ki ai gi gi jingalap ba gi jing penchai ba blai ula ai hangi ye ga tu ri baro gi la shep tieng ngi kala lo ga jing kemen re gi message ki ba ki ai show Joshua ba gi message ki ba ki ai she gi prio ba gi sipai baro ba dan Israel ki ong pet chene nda haba pilet ya ka ban yale tma hadien bala pen kelan ni ken ro Jericho kanege de ka bangi kwa ban ai ke jing maham ngila yete jutang bat ka wei ka brio ka bekerteng ka Rahab kan nuti maka kala penri ingi bat ngila lajim bat ngila yete jutang da ka bangila ai heka ya kani ke jan sao ka bangi kop mangi bat ngila ai no ya ka bakan te apa ka jing hangiet bat ka yeng ka badan ka jan sao kida ai ka jing maham bat baro ka jat beri se ka teplet ya ka yeng ka badan ka jan sao bala na pirong a Jericho nai pet yano ya baro peniap lot ya baro penjat lot hendrai pet bah wat kta ya ka yeng ka badan ka jan sao bat kani ka ktien ka larung so Joshua kumunong yala mo bakraw ula ay kani ka warning ibaro khajwang pet nda ba pirung ka nang ba Jericho da pikir ba wang igisipay nda ba pipeniap nda ba pitang na kading nda ba pipenjat ka sinang da khmi ba pinum kta ya ka yeng ka badan ka jansao ay ngo you play ngan puli khendiat na ka kitab Joshua ka nang ka henrio da pipuli ka khat ka khat nyaw gang tiga ta kisnang kan lang ka bala tim hau try makabat baro ki badan ka tangga Rahab kan nuti kan makabat baro ki bat ka hagayeng namar kala puri ikita ki nong lam ktien ki bangala pa bat kita ong ru ini ktien kiar na ka yeng ka badan ka jan sao nga kwangan pen ifi ktien ka jong play kong nda ba kila let ktien ka jong try ka ong kumne ngap ha nda ba kila risa kala kelan ngini ka kenro kala dan ka jing pra jing ka kenro Jericho bala den ka jing jap ka bakraw la penjat ini ka snang la penjat thiawi ka baro bala dan ka snang sinrang kan thai kena temen masidap lang berat kada ba ka serti wat lam ngap ngan pudi ya ktien ka jong try ka ong kumne ngan pudi na ka barwar Joshua ulaang kita ki arngot ki brio ki balalet ban sentiat kita ka ri kelet kita ka yeng kita ka nuti walam no nang tai kita ka brio bat ya baro bagadon kum mapila smai ka kum ta kita ki samla ki balalong nang sentiat ki larung ki la walam ro no ya ka Rahab ya ukpa jongka ya ka keme jongka ya ki para jongka bat ya baro bagadon bagi la walam ki kor jongka baro bat ki la no iki habar ka dara ki Israel bat ki la thang kita ka snong ka ding ya baro baladon ka tangi ki rupa ki ksiar ki khiu pliang bat kita ki labo ka jing chau ka yeng trai u Joshua ula ripni ame ka Rahab ka nuti bat ka yeng pa jongka bat ya baro ka bakala dan bakala shong ha Israel hadu ka ni sngi namar bakala buri kita ki nolam ktien ya ki bau Joshua ula pa ban sentiat ya ka ri da pipule ka ne ka wai ka khubar ka mga kwa ngan wan ra ifi mdai tang bakala ka Rahab mdai tang bau Joshua uan ra no ikau pelat ke yeng bro kawai. Handai ka banga singaw tanat pelat ke day. Baka Rahab ka khlem shangsho a Jericho. Maka bat ka yeng jongka ka kur jongka baro. Kilet rung shatai shapo Israel. Bat la weng no iya ka jinglang citizenship jongka. Hapo ka ni ka jaka Jericho. La penlong ika ka trashnong hangtai hageri Israel. Bada do ka ni ka sngi ka khlem day sho ka ba shong a Jericho handai ka la let shong no sa Israel. Kataga ni ka khubar ka bang sngaw tanat. Ka Rahab na do ka ni ka sngi mday tang ba ka siya day ka iyang. Mday tang ba ka ni ka brio ka tip yo blay ba em. Mday ba ka ni ka brio ka sidan tang ka jingkit kli ila ka jong ka iyang. Mday tang baka buram ini ke jan sao. Hendai kini ke brio kala kongu yo Joshua. Daka baka klem shong sho a Jericho. Kala let no shakari jong ke jingkular kari jong ke jingkurku kari Israel. Kataga dai ke bakin jamin siem ke banga kwangan krenefi. Bon sien nginget yo blay. Bon sien ngi kwa ia kaban ri aga snam ke jong try. Hendai gem kwa ban ia ke Jericho jong ke jinglong barim jingi. I know you play baka Rahab ka i yaga Jericho
kejaka ka baga kamai, kejaka ka baga la helasan, kejaka ka baga dan kejaka putaka iyeng kesem. Henry hageni kesngi, ka let syong no she Israel, but I ngu utrai, bahaba ka let syong no she Israel, pipuli na ka Bible, ka kelalong ka trash nong ha Israel, nga kwa pinsngap hai gani, pinsngap pula, ya ka jinglong ka jong blay, ublay kwa nga ba fi, bangin syong sa ajo, ha Jericho jong ka jinglong jingi ka berim, henry ublay kwa ika bangin mi no, firu ki ba syong yeng matagisngi, fiyo sngaw ini ka kubar, ngap ngan pen i fi na ka kitien ka jong trai, na pipuli na ka Bible, Sngap ha, finyo i bau blay kwa palat yang ba defi. Bakumba ka Rahab wala na kadega nuti. Haray blay ula penlang ika kabriyo ka bakraw. Lawan ra ika ban kren sa pangkajingan hang tay ka siti sige Hebrew kalnang ka bakhatway. Namar ka ni kabriyo kadan ka jinglong ki bakodor. Bat nga kwa ngan ong ifiya ka ni kapar. Lada fi tip yun u blay ba im. Bat lada fi kongo ika snam ka jong try. Bat ri apa ka ni ka snam. Bat lada fi priang ya ka ni ka ktiyan ka mga kren mga matag sngi. Bahabaw blay usim no ifi naga jinglang ka barim but pikloy ban i yaka Jericho jong ka jinglang barim but pikloy ban mi no ban let yaka jaka ka baw blay udan finyo i u blay udan ka ba thamay yaka ban kerku yaka jingim ka jong fi fim jula ban muddur ladangan pin i fi nang ni fin sngaw lengo pin da puli nang ni ka tien ka jong blay pin sngaw pula bakat kum ngani ka tien ka jong try fin puli nang ni ka tien ka jong blay fin lap bau blay u bekrauw palat. Namar hagani ke Bible blay u penlong yakani ke Rahab. Lada fin puli ya ke Rahab. Fin salap nagani ke ketien ke jong try. Bagani ke Rahab ndai tang namar baga sulit syong se Israel. Pimla ban muddur bagani ke Rahab kadandru wad aga lis haga bau jisu umi nagani ke patengru. Haga do. Nakita ka daw nga kwang anong ifiya nga ni kapar. Bahaba pipuli ka Bible. Fidan ka man sngaw to i ka ketien ka jong try. Namar ka ketien ka jong play ka hikay ngi. Shibuan palat. Naka ni ka ketien ka jong play. Baka ni ka Rahab. Ka hiyar pateng. Naka ni ka jaka. Bat nang tadaw blay rai ka. Bat nga ni tuy pi ka kelalong. Ka ri ka basyong no ha Israel. Bat iya ka yiyang ka jong David. Ka mi naka ni ka yiyang. Bat ka kwang anong ifiya nga ni kapar. Snga baha. Snga baha nga ni ka ketien ka mga anong ifiya. Balay nga kran nga ni. Rahab, kaba ningkong, kada Gabriel, kaba sngaw to yo blay, kaba ar kada Gabriel, kaba dan ka jinkit kli, yala ka jong ka yeng sam, kaba lai kada Gabriel, ka kongo yaga snam, yaga ni ka jansaw, kaba taw yaga snam, kaba saw kada Gabriel, kaba nang yaga ban kongo ban mino na Jericho ban leche Israel, siya ka jaka jong blay ba im, kata kada mo blay kwa inga ba defi, bat kaba nga sngaw tanat kada, ba wat la daga Rahab iku makala dulot baro, haba kami na Jericho handai kadang yo ya ke pateng ke badan buram kata kadai ke mga kwang anong ifi let's say ke jing im jong fi kami dan jingker mancho bapin yo biang e ke buram let's say ke jing im jong fi kami dan jingker mancho bapin poi biang sya ke pateng ke badan buram let's say biang lakut ke yeng jingi ke la le ran ke jing im jingi ke la ban poi shano haraken mau u blay long kumta la da pi kloy ban ino ye ke jinglang barim ban pai shonu blay baim ban priang ye ke snam ke balang ke snam ke jong Jesus Christ ban benum shang shong ke jinglang ke barim ban mino ban let ke jaka ke jong jingker khu ke jong try ban em ke jing em ke batmai ban u blay udang la ye ke ban penan buram ban penio afi ye ke pateng ke badan buram ban mdai tangkat ta ke ni ke do handai ban penio afi ye ke jing em ke bam jukot kata ke ke kraw palat ngin yo pateng ke beneng ngin long ginong shong snong ha beneng ban kata ke jingker khu ke blay kwa inga ba defi ngam kran ang ne ke niam ngam kran ang ne bangan kran afi ki khubor ki bas ngau tanat afi ga waipat nga kwangan yalap mentag sngi fi syapang ni Rahab na mga sngaw tanat palat ye ke jinglong jong no blay bo blay u klem jet ni Gabriel ke biang Jericho ana jet ni Gabriel namar ke dan gini ke jinglong ka bang sngaw tanat palat ni Gabriel kedai bagadan ke jingkit kle yala ke jong ke ye dan na preng jong fi ang ne fidan ke yeng ka ba klembet Pipet siya lagi jong ki khon ki kti fi yo i mi dan jingerman. Pipet siya lagi jong ki kme ki kpa pi mi dan lat. Pipet siya lagi jong ki bayi ma sem fi yo i tangi ka ba buram sudah.
nga khwa nga nong ifi teng pis ngo ko manong ngan shong no marway ngan ya no marway na mamdan makko ngo nga khwa finum le kumta u play kwa ifi fin yo nuksa na gani gabriel ba what la da gani gabriel ka dai ga ba im ka jing im ka bamlong han dai ka jingkit kle jong kai la ka jong ka yeng ka don shisha nga snot nat gani gabriel ba ka da it shisha la ka jong ka yeng but pio iga duai khmat jong play gong try plat ya ka yeng chonga Pelat try ke yeng jonga, but I ngu you play, baka yeng jong ka lat shisha, bat kidang yo piang, ya ke pateng ka batuan puram. Na kita ka daw nga duay baga ni ka kubar, ka mga ay kerteng matagasngi, ka rahap ka nuti, nga kwa bapintip, bawat lada ka ni ka kerteng jong ni ka jingkran, ka ni ka bam sngaw tanat, hara pi puli, ka ni ka briyo ka dan ka jinglong, ki ba sngaw tanat, nga duay baw minsi makhot jong play, ubadon bat nga ka ni ka por, un kta ka jing im ka jong fi, kalang kumno ka jing im jong fi, menno kumno fi im menshua, kumno ka lang ka yeng ka sem ka jong fi, haka no ka kamping at yo play, kumno fi le aga ni ka por, haba piyo sngaw kawai ka mga kwang anong ifi ka rahap ka lang ka nuksaingi kala ino iga Jericho kala ilot barkhad but ringka baga yeng kala yalamiki but kala bot no yaw Joshua ban let shigari jong jingkir khu nga tuwai mata gasngi ba piru pin rai ba ma pi ba ga yeng jong fi pin shakri yo try pin yeng jot pin ino iga jinglang barim sedang ban wat yo Jesus Christ ban pidiang yo try haga jing im ka jong fi nga nget kini ka khubar kala ka jingkir khu kanget gani ke khupar kalau ke jingmen toy ke yeng gisam pemyo ye gani gisngi kila jat palat ke yeng gisam kala pat la pra dan ke brego ba pai ke klumar hada bam la penia chula ke jong ke yeng gisam ka pai se ke jing dok se ke jingker do ka pai se ke jing peniap ka jing ka ba setan plan ya ka ban tap da ka mensem ban peniap elade ba ke brego ki ya ke jing klumar nga khwang anong ifi men gisngi ai ngin dan ke dot not kum ke rahab Bawat la daga daga brio ko bakla, daga brio ko bamlang show, daga brio ko bala bakla ke jingem, hada gadang don ke jinglang ke bakta ke donut ke jong play, but play udang ai haka, ye ke jingem ke betamai, ke future ke badan ke buram, hapo jongka, play unle kum jo ye ke yeng jong firu, nadu mentag sngi. Ai ke ne ke khubar kan ker khui fi, kan play ke donut jong fi, banginum nyau penye fi, but walit nyau penye ki wairu, namar play ubala ban pen ke rahab u bleu la ban pen kala ya ke jing em jong no ro ke ba kloi ban pai show try but shwai ke bangan pen kot ngan ong fi kane ke jutang ke ba bleu le te but ngi ha ke ni ke por ba ke taga dei da ke jutang ke thamai ke balong ke snam ke jong Jesus Christ balada fi mut ya ka ban ya ke ni ke pertai mdan lat fi lat na ke snam ke jong Jesus Christ ya ke pop jong fi on maplut daga snam ke jong Jisu but ya ke jing aga yeng ke sem jong fi ya ke ne ke jing pang jing kro go ja kat ne ke lang on ya da dai tang daga snam ke jong Jisu na ke ta daw mta ke sngi nga kwa bangan yalam fi ba fin priang ya ke ne ke snam ke jong Jesus Christ manu na priang jong fi pi kloi benong try mta ke sngi nga sngo thu balada me iet ya ke rahab lada medang la ban shimika ban ai ke pateng ke badon buram medang la ban tap ya ka les jong ki rew khoi try medang la ban bo ke keteng ke jong ha ke kitab jong ke jingem ba medang la ban ai pat hanga ya ke jingem ke ba kermen ke ban sawan ngan dua ye fi halor jong kata lesi pidot na ke jingdo jingkermen na ke ne ke por na kwa fin pet chinga u play u iet ye fi ke ne ke por u play udang kwa e ke ban ra no ye fi nang to la ke jinglang berim ban yalam ye fi shi ke chaka ke batamai ngan duai ha ke ne ke por kat banganang duai nang ne na kwa fin duai lang bat nga ra ke ketiga jong fi shiliang ngan duai ye fi bat piru duai lang pai show play ngan duai ye fi ha ke ne ke keleman ko try ha ke ne ke por play nga duai daga chinget nga kran ne ke khubar daga chinget nga ai ke ne ke ktien ke jame hapdeng jonki nga duai ba minsim khot jame on play ye ki score ba ke donut jonki ne ke brio baba ki yo sngaw ne ke khubar kan ik ktien ke jame kan kta ye ki ko try na marhaba mela men say no ik rahab na Jericho na ke jinglang jong ke jing em ke ba auria ke ba thala la medang la ye ka ye ke ban pen pai pat ye ka
Bahkan nang yo ega pateng ke badan buram. Ngetuai mentagi sengi play jonga. Bamen penlongi kini ki priuru ki betuai. Ki bepai sheme. Bakin light no nang tu ke jinglong ke berim. Bakin e no ki drugs ki kiat ki jingbuai. Kin e no ki jinglong ke berim. Kin pai sheme. Kin sham ki jingpenem ke jame. But kat banganang duai nang ni. Kabar jong ke jingmap ke snam jame kan long ke jing em jong ki. Try tap ke yeng jong ki ke snam ke jame. Tap ke jing em jong ki ke snam ke jame. I can one ke jing map e ke jame. But a do men ke sngi ke jing pang ke jing krau kanom la ke yeng jong ki. Kan ke jing tiang kat ne ke bejang ke pertai kanom yo jaka ke ri ke jingi. Ngatwai ba ke snam jame kan tap ke ni ke yeng ke sam. But ba ke snam jame kan tap ke ri ke jingi. Ko pa kat banganang duai nang ni. Ngayo I can try. Badan ke priu ke ba pai shme. Ke ba kelaga ba mot ke ba sngoto. Bagidan ke jingkit kle ela ke jong ke yeng ke sam. Ngatwai men kta men pen pai ki. Begini yo menyalam lang ke yeng ke sam. Suga jing penem ke jame. Try nga ai lot shme. Ke puram ke jingo ber ke jingero. Ha ke keteng ke jong Jisu ngi duai. Hallelujah. Amen bad. Amen bad. Amen. To blay un kur khui fi ngani ke par. Nget bangani ke khubar ke bang yalap apdeng jong fi. Kanang ke jing mentoy I fi barok ki ba yos ngau. But I na do mentay ke sngingan ong I fi yai ngap. But ka bang kwa ka day subscribe yagani ke channel. Kanang ba pinyo da ka besuk hapo ki phone ki jong fi. Blay un kur khui fi. Ko blay shibon. Ngay skam hagani ka por pilios ngau yak tu ka tien ka jong blay ya ka bala ya sam shapi but I bo blay ujua ya ka me karkhu ya ka jing em ka jong pi nang ni shakpat yai snap ya ka tien ka jong blay ya ka ba phinang la ya ka ban yai san ha ka jing ya dei ka ba pat u na ka sngi sha ka sngi la da phidan kino kino ki jing tuai ke ba karpang phila ya ka ban phun sha ki tu ki number ya ki mangala ai ha ka tu ka screen hapo khublai shibon Blame kerku, yepi.